Kuble pi baro sha ki thup Khubor ka Donbosco Media Network. Kimat bakong san menta ka Shillong. Khar met yap khalung ki pulit na khli yo nong stan. Hashirip pulit ngat unong tu skuti babon bun. Let jingo umentri rangba yakathan saumer. Ban shit rehem kalimpung jat benrio hajong hapura khasya. Bat tu menta ngine pai shiki Khubor ki babnya. Kibrio ki bayat lenti na khli yo nong stan haka step jong ka shiterik RYMPHANG kilalap ya kawe ka song plastik bakiksaw kidang patar ya ka. Kila be ya kita kiksaw bat haba kila let shajan kata ka song plastik kilalap pen ban bala song ya kemet yap jong ikhlung ibala suba ba ide ibadang shidap ka. Imat kibrio ki badan kti hakani ka kambrunar kila pada ya kani ka song bala thep ya kemet yap haka por bamdan manu bayo i. Marmar kila pentip ru sya ki pulit ki balawan stat ban khar ya kata kemet yap bat ban le kat kum ki kindon an. Ki pulit kidang tokit bat thwet ya ki bre ki badan kti hakani ka kambrunar ka besngotriam. U seng dobat di sangma arpulais nem karta ula pindan kam da ka buj sianti ban rung hadukan de skuti TVS ban thir ka we ka skuti Ntok 125 bat ula pan mat nya yaka ban yo yaka jingshania jong kinong tre kata kadukan ula ai bat hagi yaka pla kabadan ki kot ki badan kam bat da ka jingshania kila ai mat nya yu bat hadian bun kenta uni usamla shem wan phai satya kinong tre kani kadukan kila shim yakata kapla phausi dan ea bat kadai kapla ka bathali bat mardor kila IFIR sha RML police station bat ki pulit kila penlong yaka jingthwen bat da ka jingrap jong ka CCTV kila lap dien ya uteu samla bat ha ka por khandai shiteng minmit kila yo ban kem ya useng da bot di sangma na rongram ka shnong ka bajngai komba 4 kilometer na tura la shambola pendat ru ha ka ta ka skuti da ka number plate asam tang kata hadu shipotli ki arshaka blatu lalap na kani ka jaka uni unong tu babundut bonbut ula shongsuk jai hathanat Umentri rangba ka Jylla ukonrat ke sangma ulalet jungo ya ka than saumer upper Shillong but ulalet ru ban saki ya ka first albera choir competition but food fest bala penlong da ka seng rangba Catholic ban rakhi ya ka silver jubilee hadan Bosco sunnyside upper Shillong Umentri rangba ulaya kren but kinong yalam ka seng Samla ka seng kinthai but kumju ru ki dekhat ka dorbar shnong ki bala pen pau ya ki jingdan kam babun baki pat ba nakani ka than ki dang duna Umentri rangba uloong bakani ka jingwan jungo jong u sha saumer kalong shibenta baka sarkar ka kwa bani kan du markhamat yeki pat ba bat bantip ru yeki jing e bat ki jingduna pat kumju ru yeki jingdan kam jungki lingba kini ki jingtip ka sarkar kan sa sandor yeki kampen roi kat kum ki jingdan kam kishnong ki tha ulapin kut ki nong yalam ka jat ben reuret pat hajong hakilom garu kila penlong ya ka jing yalang kur hapura khasya southwest garu hills hakalai pho bat kalai poetry ukala lincoln bat hakani hakaba umentri rangba ukonrat ke sangma ulalong ukong san hakasngi penwai ki we ki MLA ki bla penshan lang ya kani ka limpung ki kinthop yaw ayan botham sangma u MLA ka Salman Para u Sanjay sangma u MLA ka Mahan Dragansh u Subir Marak u MLA ka Rangsa Kona Urakesh Sangma MDC na Babila Para, Deputy Commissioner Southwest Garu Hills ka Hema Nayak, bat bungut ki riu khamat nakani ka district. Nakani ka limpung kinang yalam hajong kila bu bun ki jingkerpat na umentri rangba banyarap ye ki samla puli lingba ki scholarship bat kumju ru kilat aikam aijam ki jingpenroi ya ka rap karyang ka khayi ka pateng bat ki we ki jingrap na ka sarkar Jylla. Hakasngi penwai la penlong ye ki jingshat ki jingroi ki babun jat ki bashat phalang ya ka dustur ka riti jong ka jat ben reu hajong anga plak hajong association ni member angko arwang ni kalsara hajong community ni plak member angko anga matenas ka congratulate kanas ka Maina dalo hajong community actually Meghalaya state ni 1.3% population over Meghalaya ni census 2011 ni basis so 41,414
population of over, out of the estimated 85,000 plus of gain. 1.3% of over, Hajong community ni member ang, out of Hajong community as a whole. Anchini Garo Hills, out of Meghalaya state ni, development na, out of overall growth na main contribute ka aha. Dengtang position na ngo kam ka Dengtang activity rang ko dakke. Sports ni sector ong jamay na. Culture ni sector ong jamay na. Textile ni sector ong jamay na. Hajong community Dagapa contribution ko Meghalaya ni state na ba Meghalaya state na as a whole namgapa contribution ko unaha. Ya MDA government is a secular government upa. Chini chanseniyo aro chini kam ka aniyo. Singa mamang salaba Jat aro thorom ba siye kam ka gapa party ba jat aro thorom ko ba siye kam ka gapa government hokja manat pe ya government lak Meghalaya state to songdong ko pa jat na thorom ko mani ka parang na apsan gadango done just or fair anchini constitution of pangchake khamrang ko kainga Arngot kikirtong jongka Voice of the People Party VPP u Dr. Rosevian Shangplang na Mausan Ram constituency but uba Bill Clinton wan karna Soringkham constituency kila thep kirteng ha ka office jongka DC East Khas Hills Shillong banyakhon ha ka election MDC ka banwan Barhaba krenru bat kilat pathai Khubor u Dr. Rosevian Shangplang u kirtong jongka VPP na Mausan Ram ulaong Bah watla uday ubadang thamai haka politics banya khun persha ya u sitting MDC Henry usngos kem banpoi shakathong jong jingjong Bat ulo ongru bakom ukirtong ka party VPP ka seng ka balalit bet shaupai ba banpan ka jingkershan ta ka bas ngaurit namar ka party VPP ka don yekinong rem trekam nakabenda ka jait benreu pat ka jalahi barokwe Ulo ongru ba umdan ka jing artatien bagi pat ba kin kershan ya kaseng kumba kilale hakani ka MP election balala Kat bana kalyang ukirtong ka VPP na Soringkham u Bill Clinton wan khar ula ong balada un poi shakathong jong ka jing job un tray shitom ban pen tray kam yakimat ki balapen banapat ba da ka party bat ban ran ra ru yaki jing kala hakasen shar ka khadar Ren hi yalang barokoi mo ba bang iwan kumni kamut de tambang wan ban ya khun election ta ka de ni khun juga Voice of the People Party abang ni kumni khmat long bangin tray nam tau pat ba ban ai ji shakri nam tau pat ba de ngaku candidate nam Ram ni ba ka konstitusi jonga ka don hibun ki jing pat ba ki le ut ta kada wala ngade ni hikai ru de ka benta jonga pade ban shakri pat ba ta ka kedan ka bangadon de kene ka slat ka pli ngi nomba ka Voice of the People Party bangila ban ai ji shakri ba khamha ken makata Babun kiliang pak nomor ba kumila ihi kamu sunram chua ka de ka wen ki konstitusi bla pau pha mi khmat ten re kini kindas nem bla le kalau nun duko babun ki pentah makata bangi ong ya ka isa dien la ne ka jing mah bomla ban roi ka par ka babun ni kiliang phoi ndai tang si teng siliang makata ni kam ni trei khamha nani shmat namai pat baru nyok ni shakri ni wa ujiat ni wana kalian juga Voice of the People Party wana ka party ngilapan kre ikimat bagi thong kibang idi ban trei te ondang ila job inbu renti tipatik ikimat kiba bagi thong kiba party kala bo mesti kita ngila pelaj ya manifesto hagini kisni kimanwan yang mentang nampak laban keren sipang kita marbangin supply manifesto dari penasung tu iba Voice of the People Party kami ban trei nam tau pat ba
kadi ka sorjung pajba di ngangit pinrai kita gi mat bang sepalat benang tu tidak suatu ka komprikam jang ngiru larangi job akan election ba rasven video ba thamai na constituency mena khun ning dik MDC trai phya banya khun ru sitting trai hadu kan no trai pin job trai na ngi hamo ram pin ri ba thamai kha kan ko buit pin le chupai ba trai ngoi kadi kata ngang dan thamai kini kam politik semua no tenrai bebing lami khmat don kini sos kham ba chikermen ba pajba no ai chikersia ili men hakani ga MP election kat tu pajba mi khmat ba ai chikersia ka voice of the people party de la fikli kita ki boj jongi ngimdon ki boj ki ba po ne ki boj ki ba long na kumni kumtai ri ngi le ba pajba nda ka musim basngurit ban kerpa di pajba ban kersia ni hakani jingilan ti jongi i train dam tau pajba na ki kersia sang mila ban ai ji sakri kum on na mene ko batam yo pajba kum siang im la ban len ndai kum oi pi pajba menta ki sutu ya kani ka norim juga voice of the people party nilai nak bagi snow sepipat banyak keren pajba hari kini khasine ki wiro tiba ka voice of the people party ka yang nak tau pajba ni no Malaysia yang khmat ni no ndai dinding menteri nak menta ki ya no ino ki badi bahab apa constituency jangi ngim don ni artatian bang inyo tingsan na barohi ki khot jongka constituency Sekam beri berkeniga election MC kumla pempam tak sama ketiga Uba Alvin Saukami UMDC na Mausen Ram constituency ula thep kirting banya khun byang nakani ka seng NPP hakani ke election MDC ka banwan Uba Alvin habakren ba kilat pathai Khubor ulaong ba ke NPP kalawan ra ya bon ki an ki biskem ha ki HADC ulaong ru ba ke election kamlong ka basuk banya khun persha ya kinu ki kirtong kumba ula ya khun persha ya uba HM Shangplyang Henry mendapat usngo scam ha ban job biang ya ke MDC na markinong kershan ki pidang ya uba HM Shangplyang banya trailang ha ka party NPP to ka maningkong ti kamat ka kongsan nakleng jonga ngai iba kidang bun ki hima habo ka jingpe jong ka district council ka jongi kidang bun ba hadu mata kim padon ki ak jong lade wala ka thain ka banga pek mangaru kidang bun kini ki hima hadu mata kim padon ka ak jong lade tring ngasngo bangi dongkam ba ki hima ba kindon ba ki codify ka ak jong lade khnang ba kinla ban pin scam ya ka customer practice ka jungi but ka banta ka baar ngasngo ba nakleng ka jonga dangiban poibyang sa Khubor nakleng jo ka party ru ngasngo bangi di ban budin ya kani ka 125 amendment jong ka central government namar ba kani ka nyerap sisa ya ki district council ki jongi ha ka bedai but ki direct funding ki nyerap ya ki snong ki thaw ka brei but ka roi ka par Kani Jylla MDC jung pin rim senam ki kimat ki ba khmat ki ain ba pila pen tak sa je menteri ngatrai pilai ya kini kendian singi ngidon ka dorbar ikter jong ki paiba hangte hapo polo ya ka ba ngilala manwara ki bills ki baper piong ya ka elega administration act ya ka ba kumno ngi penklan ya ki dorbar snong ki dorbar hima kumno ngi pen Khubor ya ki senglong keme ya ki seng samla bat kumta ter ngai haki limba Khubor bat kadiga jingsisa ya ka ba hadin nyopo arsnem ka district council ka wanra ya ka land bill kene kadiga big achievement nakaliang ka jongi ka isi hangte but piong kiwi ki bill su hak bade ka lineage bill piong ka waste management bill but kiwi kini ki ba dongkam namenta kari bat kajat pentiu ka jongi ha election MLA yang EP ya kun persya ma pi ban ba yang Shangplyang bentai ba HM Shangplyang la kersan ni pi don jingkermen ba poisok ha kathong hot election kano election kamni ke basuk hot daka jing dokumen sisa nakaleng jonga bat ki noksa jonga ngi priang ya ka tim jong iba hima bat ngi tre ringkat lang te Henry kumanga jong election ngi mla ban kensting Henry ki kam jonga kila kham sawa kham jam te nganget ba ki pajba jo kamo Ram constituency hi kidang don ka jing sania hanga limba ki kam ki jonga ban ngadon ka jing kermen ru ba ngin poi bang sa kathom Alvin sigun ki isi po council gila dat pas gibul pedo ring itat ba po ka executive ku jong pi ni ka sin ta po ni lam punya mulat lai menjo but
dan pot political party so he pengang bahala juga agent mereka itu Ya kata ngomong pi ngim Kaseng Kongres kala sekir tong da uba bat scam marbanyang banyakun hakani ke election MDC na Mausen Ram. But ula tap kerteng ru hakashitarik RYMPHANG ha DC office Shillong. But hadian bladep tap kerteng uba bat scam ula ong ba unsa shimkia banwan ra ya kasuk kasan hakadong kathan Mausen Ram. Ula ong ru badai tangka parti Kongres kabala ban pinbet ya kijing e kipai ba jong Jylla. Hakani kasi ulo ang ru baka Kongres bat kinangilam jongka kinbut dien ban yakasik schedule jongka riti sinshar kari India. Ula kula ru ban longkum uksyang ban penklan yaki hima ki dorbar shnong bat kumju ru ban wanra yakasuk kasan hashnong ataw. Uba bat scam ulo ang ru ba udan ka jingkirmen ban poi syakathong jingjop namar ki pat ba kilas dang pai kmat biang syakaseng Kongres. Kabanikong ya hapo Muslim constituency kadai kowe ke constituency ka bae namar ba di donbun ki chat pinre hung tu kowe ke badar kamat ke bangkong san du de banwan ra e ka song suk song sai te tang ka parti kongres ki bala ban wan ra e ka ni ni i ba ka parti kongres ni la donbun kita kimat ki bang la pha na ka parti kum ka jinyada ya ka bat pin klan bo de ka schedule bat kumju ro ba nin dang pin klan bo ki hima ya ki dorbar shinong te nakaliang jonga pada ngan longkung siang ban yada bandai ban penbet yaki no gido ki jingka jama ja hapo konsensi namar ka konsensi jongi ga babon kini ki hima ki ra ki sedarship kini ki te nakaliang jonga abang yang ni ku tahu candidate jongka MDC undai tangkata ban ya don benda hapo disokte ndai ban petro ya ulak hidup usuk man marba ka konsensi jongi ga dap da ki bun ba ki ki ba jinjar bat ki ba long chitom ki ba haki kamtam na gitu ki jaka ki ba sha boda de situ ke ka parti jong ka don ka jing su tanat namar ba mata ki ba ki la su tu ba jadi tang ka kongresi ban ra ya kata ka ban chong suk chong sai te nga la sang bo jan boro ki ki snong ni la yo ya ka jing su singai na ka liang ka ki pa ba ru ki shania ani te gidan gwi parti ba yele nama ngomong ma kata ka parti NPP ru ka don jong MDC te na ka UDP ru ma udan na ka jong MLA ka ba la penian candidate te ka parti BPP ru ka don nama ka MP ru pio ka bot ka ba bon te na ka liang jungi tri sitom bat nishania be hau pai ba jong ka mosra konstituensi ke ban ai ka jing job tangkatai ka banikong kidim rangin penbek yaki ma ban ya kijing kaja maja pot nawa ka konstituensi bidon ki jaka ki bede jong ke hima jong garaj bat kunju ro ki jaka kur te ka we min penbet choi kita dadap nang tu bade ngin yale ban sna ya ki ek kum ki hima ba per ki man kan ka duara ngani mosin ram malai sim bowal ma ki don ki bala pas ki don ki ngin sna tak nang ba ngin yo banwara district council ban pas ya ka bil ini haga tapi kun nak kesan kongres macam kongres kali kesan RYMPHANG sendiri kita kalau telur ka kesan kongres kali kesan kepala rimba te kali kesan kongres ki kepala ai ka district council bat kumju ka state ma te banta ki pat ba ki e je kesan kongres ndrei lada kin don kin trei kata ki pat ba ru ki long kinta kin ki do mse te kana kaliang jonga te ka banikong kalong bangin wat ni itu ki bala don apo ka parti kanang ban pen klan ju nomor ka seng jongi ka de napo grassroots ka kiu shedrong pu ye ki we ka Shillong centralize ni nyet ya ka grassroots level jong ka parti ke tementang ngila form ki bon unit te nasional ba ka don ke jingkermen na kaliang ka parti ro bangin ra ka thong ni tapi Uba lambor malngyang UMDC ula terwabyang yang ladi kum ukur tong shimet hakipat ba kanong krem constituency. Uni urang ba ula dep ban tap kerteng ha office returning officer ha ISBT mauyong rim hakashiterik jong RYMPHANG. Kinong kershan jong uni urang ba kilawan ban senran lang yu hakapor ba utap kerteng ban yakun biang nanong krem kabaula mi kamat labon bon snementa.
Uba lambor ulo ongru baka jinga kunjong hakani ka kenti kalong bet persya ya uba arden ubalong presiden ke VPP ombat ukertong balapen yang ke VPP. Ulapen paru ya kajing sngau scam ban job biang hakani ka kenti. Namar kibabon hi kipat ba kila ajing mo ya uba onya kun biang kum ukertong shimen. Bon tuli kisnam kumno ban penklan harbi day bat ka khandau ka siap ban penklan ya ka riti ka dustur ban penklan ya ki kur ya ki jat ki khong ki badan hapo kani w nutrap nuskum te day kata hi ka ba akwa ban penpau hakani ka por khmat ki lang baro te balam bishim kumno ikani ka jingya khon election MDC menta kato kadai persya yo present ka VP badai ru MLA ka nong kram namar bayu katong ka MDC la ai ka jing kersyan ka jingele menta kalong ba ngai khon persya yo president jong ka VPP kamdai mai kan ya khon yu candidate jong ka VPP kani Jylla kadai ka Jylla persya yo president jong ka VPP kata mo ko banam namar bunsin ru philong ba ka election MLA phila wat hapadeng jingon rai ki roi ki par hapadeng ka jingdan jong ka khlam covid ru te phila batai ba ki ta ki daw syaram phi bani kren ni ka daw ka bon ngin ko bani kren shu i ka daw ka alet ka bon kamta kalong bangin ya trace to mata lang baro kini ki prolog ki bidon hangni ki bidon sa constituency ya ka baloi ki lalet ngin ko bani khlis stop ya ka lalet namar kan man to shu ka bon kam he kalong bangin trace nang ni smat banwan ra biang ya ki jing job banwan ra biang ya ki jing singan hak banta ba ki pajba ki badon po ka thanjui te hak wi dei bat ki kampan rai ngilale jai ngila pendep iki kam babha ngilale nadu ki power ki ba kadon ka lockdown ngilale namta ka development program wada padeng jong ki jing khang asnam nrai ngala pasyang banwan ra iki kam babha po ka than hi bro koi te ngai skam ba kani kalantia jungi kalong ka jingkieng ya ka bang inyo shwa manta ki jingjob mat kalong ka jingkieng nang manta kisnam ki bansawan balingin ya kren buri ikata ko ban kren shai ngi haban ka mau it yukpa jong ka jet ban reu kalong ra ya ka khenet ka ban reu ya ba ka im ka riti dustur ka im ka jet ban reu ba ka don ka jeda lamba jong ka siksidul te den ma ka tangin pan khlan ya kane ngin pan khlan shu ngin pan scam shu bat la i hini singi ka notli shu ki bill ki bangilayo pan pass ten re nginang le shu ki kam ba namta banyada ya khamtam ya ka brief new trap news kom kata ka commission ka banga ko abnom ni pat bagi don ki politi shortcut nanai phiaken ya ka 371 ngako abnom magiong banwan ra ika model kumbawan ra ika model hapo ka Mizoram hanre ngako abnom baka ba ba ka district council hapo Mizoram lada pipet ba kilayo ya ka article 371 lawan ra hangtai hanre ka MMDR Act hadu menta kadang trikam hapo Jylla Mizoram today na markata ngakwa banong ba ladang iong banwara ya ka 371 ka panisay ba ka empower naman ka ibor shoot naman ya ka sorka Jylla ba kan kham ya ka bor ka bangingyo lai lot tingingim ko ay kita kay ka bangidon ngindang panbahay ka ba shotgun nga squad ng tagoy fi president na resign nilday kum MDC kapamot kapatni ba kapatni siyay sigbabun ba lang ba kamot kadang duna kajing mut jing khat how to know ilam tinakaling ko nga squad ng kanda ba siyay baka resolution kablami hapo assembly kan mabahay kita how banay ba sipo jong snem 8,000 khatsan lakadaw siyay hang to hapo ka resolution balon ra do president jong VPP hapo yeng darbat hawan ya kabala krenshay baka jing don jong ki doloy kajing don jong kis im kajing don jong kirong ba sinong kidai ki maujin thut ya kayo kakot tenga nga sikwa banong tangata lada amdon kis im kinong panya sinong ki dorba sinong kirong ba sinong ki doloy ki hima mano ban panya kamot ka jet pandiringi ka sakama ba ka saprem dai na magata ni kwa kan na siya kalong panne ya ka ay kamangidon panbaha siya ya ka dai kita mo kwa banong ni Khubor Kitu mintan kilalong ki Khubor ki bawan shapi na ka Don Bosco Media Network.